Ngapniang subha ye pi wei baro ki parlok ki badan kajing terang bat kajing ban sengap ya tin kajong ublei bat ban pule ya ka kumju ro ban wat ye kajing shisha ki badan haka baro kamper langi long na kanu ka kanhun balang ru namar ublei ulang uju bat kaktin jong ublei kalong kaju uji su balong nong pen im ru ulang uju kumbak kitab jing pen pau kalanong ningkong ka dekot ka balai ka ongkum ne suk uta uba pule bat kita ki bayo sngo ye kiktin jong kane ka jing ye thu lepa bat ki basumar ye kita ki e ru ye ki bala tho haka namar kata kaya kalajan kumta kum ki kristan baro ngidon kam ban pule bat ban tip ye ki jing shisha ki badon haka tin jong ublei kanang bangin tip kum no ban em bat ban le kat kum kamon ka jong ublei in pendem hagi jing duai ablei kupa jungi bab neng ngatip melong ublei bakrau pad ublei bakhuj kumta ngawana khamat jume kane kapor kabriu ka batalat bat ka batap tang de kijing duna sudah try hashwa ya ka bangan sam ya ka tin ka bakhuj ka jong me bat kijing shisha jong ka baro akhot karpat ya me ko try to isnei pan khuj yang aku kanran bat to persat inga do mesim bakhuj jume bat persat mesim ya kani ka khubor ka bangan sam shiki bara pangit baro bat isnei kum juro yakin nong skap haka bakin yo kabor bat ka jing shampang bat ka jing it ban skap ban tip ru ban wat ru ya ki jing shisha na ka ktian ka jong me rat be it don rangkat ma me nadu pastang bat hadu ban takut ai bakan long ka ban kersoi ki men sim jung ki bayo sngo bat ki badon ka skor trai sun ngakot karpa da kateng uci sunung pen em amen tikum balong kiwe ki ding ki bami haka keper kajongi kini kiding ru kilong kumju kidon ya ki dekhat bapher kamet jongki kum kithiet kamet ba kitanat kisla kiso kum ta ter te ngin ya pet ki jing mut kat kum nakaktin jong ublei tingine pule naka kitab Genesis kalanong ka baar kadakhat ka bakhandai ka ba ongkum ne bat utrai uba ublei ula penlong bakin mi nakata ka khandau kiding baro ki ba itnat ban khmi pat ki ba bet ya ka ban bam pat hapdeng kata ka kper ya udeng ka jing em pat ya udeng ka jing tip ya ka ba bah bat ya ka basniu une udeng ka jing em pan seriem bat ujisu pat ka hima ka jong ublei in pulina gospel umat hayas kalanong ka bakhat lai ka dakhat lai phuwe lai phuar ka ongkum ne ya ka wei pat ka pharsi labu akhamat jongki udaong ka hima ki beneng kalong kum usambai terso ya uba ubriu ulashim pat ula bet ka lingkha jong u ubalong khamrit shishai ki sambai baro rei anda ulasan ulong kham khrau ki juhur pat ulong dieng kat ba ki sim beneng ki wan pat ki shong tengen hai ki tanat jong u kum juru naga gospel Yohanes kalanong ka bakhasan ka dakhat ka baningkong ujisu dala dehi uong mangangalong uding so wan ubashisha bat ukpa jonga ulong unong sumar briso te uding ka jing em labet sambai de ublei nadu mendanglong ka perthei hak kper eden hakabada ka jing don jong u kaladon ka hima ka jong ublei hapok ka kper eden ka bamut da ka jing don ujisu kper eden kaladon kajing impom jukut bat kajing sukangta bat ladah klem ujisu lane uding kajing kajing suk kamdan setia hangta kajing impom jukut kamdan setia bat kamdan jingmut ma ublei untau ya kakper eden kumta balaong da u lalong ki e baro bat klem ma u sham lalong ka e ru ka balalong ngisham naka gospel Yohanes kalanong ka banikong kadakot ka balai te uding kajing ha ka kper eden ulong ujisu bat ka hima ublei ten rei ka bat u adam ki breu ba ublei ulala thau ban bu kata ka per eden kila ringkang no ka hukum jong ublei da ka ba ki bam na uso jong uta uding ka jing tip ya ka ba baha bat ka basniu ya ka ba ublei ulala hukum ba kimbit ban bam na uso jong u kumta ublei ula bitare ki bat ula be no nakata ka per eden ngisham naka kitab Genesis kalanong ka ba lai ka dakot ar pulai kikintin ki boong kumne utrai ublei ula ongru hakmi uta ubriu
ulawan longkum uwe nangihi kat bantip ya ka babaha bat ya ka basniu ti menta bayo on kene rela kakti bat shimru na uding kajing em bat bam bat em junom rude namar kata utrai uba ublay ula be no iu na kakper eden ya ka bandrap ya kakandau na kabala shim yu ti ka jutang ublay bat u adam kala dukut no hakata kapor ti utrai ulaong umesim jonga un omyele bat ubriu junom namar ba uhi ulong kado ka kitab Genesis kalanong kaban riu kadakot kabalay pada kata kapop baka em bat u adam kilale lapan longi kapertay ban hiar pateng hakata kapop kabalong kapop tenrai haduk kini kisngi kibamenta bat ka jingyap kalawan jalong haki benriu hakapertay barok kawe kashti upol shikinong ram kalanong kabasan kadakot kabakat ar kaong nabakum takeng kat kumbada uwe ubriu kapop kalabsut syakapertay pada kata kapop kajingyap bat kumta kata kajingyap kalawan hap hakim benriu barok har namar babaro kilale pop ti kumta ublay namar ba uit ya laki jong kibriu ukwa ban walampat yaki syaladehi bat taulat biang kumno ban pelaj emno iki nakata kapop kabagi langat kumta ulapha ya ujisu ban walam ya kajing pen em syaka pertai da kaba wan long briu ha kajing long khunlong bat lakai u naka yeng bat naka jaj jong dabet da kajing wan jong jisu pada kajing syayap jong u haloding pana kita baro kibanget hau jisu bat kiba pediang ya ukum unong pen em kita kin yo ban laj em bat kin yo ban map no na kita kipop tenrai bat kipop kiba kilale hi hakajing em jongki gospel yo anes kalanong lai kadakot khat nri ko ong na ba ublay ula iet kata kata ya kaperthe kat ba ula aitino ela khun balakha marwe ba u ayu ru ubanget hu un omjat shu unrei un yo kajing em bom jukut kitab jing penpau kalanong kaba ar kadakot kabakat saw ko ong so kita kibalasat ya lagi jangkup bakin yo kahok panwan sya uta uding kajing em kumjuk ru na kitab jing penpau kalanong ar kadakot kabaar ko ong kumne bat habaro ar liang jong kata kawa ladon uding kajing em ubaseino yaki khat ar kijing seiso hala ubenai uda seino ya kata kajing seiso jongka bat kisla jong uta uding kilong ya kaban penkia yaki kenja benriu bentang ini apeno syapang jong uding jong kajing tip ya kababaha bat ya kabasniu ta uding jong kajing tip ya kababaha bat ya kabasniu hakaba ublay ulabu ringkat ya u bat uding kajing em kabang isyam na ka kitab Genesis kalanong ar kadakot kabakandai uni uthau ya usoitan bat ya gikten kajing lamler jong u ringkat bat kahima kajong u hakaba ublay enda ulala thau ya u adam ula hukum ya u ba umbit ban bam na utau ding kajing tip ya kababaha bat ya kabasniu na baha kata kasngi ba un bam na u un yap shisha kitab Genesis lanong ar kadakot kat nyo tihenrei u adam bat ka em kila syapan shoy hakiktin ki jong une boman hakaba kila bam na uta uso jong uta uding kam syam la thau setia baka emet u adam kidayo ban bam ya uta uso ba shisha hakashntur bakan jado joki henrei kane kalong kaparshi hakaba uta uso ulong kaktin jong kajing lamler jong usoitan baka em bat u adam kila ringkang ya kahukum ka jong ublay namar ublay ula ong iki bakim day ban bam kabamut kim day ban syashkor lane ban nget ya kijing hi kai lamler jong usoitan jong kibriu ki jong usoitan den rei ka em bat u adam ki lakok ngo bat kila syashkor ka kitab ki probab kalanong khat pra kadakot ar huei ka ongkum ne kajing ya bat kajing em kilong ha kabor thulit bat kita kiba ie jo u kin bam ya uso jong u da kaba kilanget ya kiktin ki jong uboman kalong bakila bam na uso jong u ha kajing shisha une ha kabaning kong udai u angel jong ublay ha kaba ublay ulabu ya u hasanda jong uding kajing em ubalong u jisu ten rei ka ei kabaja
hakaba ula kelalong usoitan bat unong ele bersya jong ublay. Gini pule na ka kitab u Ezekiel kalanong kaba ar pupra kadakot kaba khat lai hadu khat nyo kikintin kiba ongkum ne. Melalong ha eden ha kakper ublay umau kordor barok ulalong ka jangkup jong me usardios utopas bat u diamond u beryl u onyx bat u jaspe u sapphire u emerald bat u carbuncle bat kaksiar kajing shnai ki kanjari jong me bat ikitang muri jong me kaladon hame ha kasngi balapan long yame lataya reki melalong u kherub balasle ubaka bat ngalabu yame kumta ba melong halor ulum bakhoy jong blay melayat charum shaneng hapdeng ki mau ba meding melalong janai hala kilenti nadu kata kasngi balapan long yame adu balasyam me kajing bamhok hame da kajing buan kajing khayi jong me kila pendap ya kapedeng jong me da kajing lek bor bat me la lek pop namar kata ngala beret no yame kum ubasang na ulum ublay bat ngala penjot yame ko kherub ubaka na pedeng ki mau ba meding kadok not jong me kalameng namar kajing itenat jong me mela pensniu ya la kajing start na kadaw kajing pernai jong me ngala beret yame ha ka khandau ngala bu yame hakmat kisim bakin chukmi yame shushu na ka kitab u Ezekiel kalanong lai phuwei kadakot kabapra hadu kadwei ka ongkum ne kedar hakakper ublay kimla ban buri ya u kiding kse kim seryem kitanat jung u bat kiding soat kim long kum kitanat jung u lemne amdon uno uding hakakper ublay ban seryem ya u ha kajing itanat jung u ngalapen itanat ya u da kajing buan kitanat jung u kumta ba kiding ka eden baro kibaladan hakakper ublay kilaya pi hunyo u namar kata kumne u ong utrai ublay namar lakantiu ya kareniyang jong me bat ulabu ya kakliar lor hapedeng kiding bakha bat ba kadok nut jong u kalaat meng hakajing jrong jong u ngan ai no ya u hakti ubadan bor jong kijat benriu utakeng unle ya u nga labe no ya u namar kajing le baman jong u kumta naduk kapor ba uniu satan ula syukur ya ublay da ka ba upen shoy ya ka em ba de adam pat ublay ula bitar ba ula be no ya u na ka kaper ka jong u kumju rob ula be no ru ya ka em ba de adam kumbang la ong menne kumta ubriu rengkat bat usaitan kiliadon lang hakani ka perthei kumta da ka jing bitar jong u ulaya charum cheneng hakani ka perthei banyo penjot no ya kibriu namar ba utip ba usa tang shipor kitab jing pen pau kala nong khat ar ka dakot khandai du khat ar ka ongom ne tela shop no arsut ya uta uyak jakor bakrau ta up sentiment ya balakot uksuit bot soitan wa syukur ka perthei barok kawe la shop no arsut ya u shaka khandau bat ya kita ki angal jong u la shop no arsut lembat u bat ngali sngoy kitien bajam ha beneng ka baong mentalawan ja kata ka jingpen em bat ka bor bat kata ka hima ublay jungi bat kata ka bor sinshar utaw kris jong u nabala shop no arsut ya utaw nong mudui iki para bangi jungi wishat mudui iki khamat ublay jungi mensngi bat menmiet nrei kila job no maki u namar kata ka snam jong utaw khunang berat bat kata ka kitien ka jing phla jong ki tikim shem la ie ya ka jing em jong ki jen hadu ka jing yap naba kumta toy kemen ko ki beneng bat phi ki basyong haki kordet kata ka khando bat ya kata ko duriau naba uta uksuit ula lej happy badan ke jing bitar bakrau naba utip ba udan tang khandiat por kumto ngila sngot hu ya ke jing ya pher hapdeng kini ki atli ki ding kabalong ujisu uding ka jing em bat usoit tan uding ka jing tip ya kababa ba de kabasniu bat menta ngin ya pet saya kitenat jong kitenat jong uding ka jing em ngin pulien na ka gospel uyones kalanong khatsan ka dakot ka ba san bat ka ba pra ki ongkum ne manga ngalong uding so wan maphi kitenat uta ubayai ne ahanga bat manga ha u uta usai so shibun na baklam manga phim la le ai ru em ha kanela pandan burom ya ukpa jonga ba phi sei so shibun
kumta penlong ki senran jonga kumta hagi ni ki dekot ki tenat ki jong utau ding ke jing em ki dei kita ki senran ki jong u ki balanget bat ki balakok ngo ya kaktian ke jong u bat ki baterai shitom na ka benta banyalap ya ka gospel jing pen em panwalam ya ki briu sya ka jing kala ka bumut pan panwalam ya ki bom patip ya ublei sya ka ban pediang ya jisu kum nong pen em jong ki kita ken kilong kita nat ki basi so ki banlong ki senran ki jong ujisu namar uong baya kita ki bom sei so ungorno kum takim la banlong ki tanat jong u aba ong senran kam thau tangi ki khat arngut ki senran ki jong jisu menshwa rei ka thau ki kristan baro ki batrei na ka banta ka kam jing pen em jong u ka perthai ki tanat jong uta udi ka jing tip ya ka babaha bat ka basniu kidi kita ki briu ki ba em kat kum ki jing hikai ki jong usoitan kat kum ki kitin ki jong usoitan bat ki bale ru kat kum ki jing le ki jong usoitan di kita ki hikai ru ki jing hikai ki balam ler bat ki pen priang ya ka jing lam ler ka perthai ki le ru yak ban kring ya ki we pat pakin yang ngam lem hakata ka jing sniu hakata ka jing syukur ka jong ta usoitan bat ban ko ngu ya ki jing hikai ki babom man tab u Ezekiel kalenong lai phui ka dekot kat lai ko ongkum ne barok ki sim ka beneng ki ni syong ha ka jing jot jong u bat barok ki merat ka klau kin ya long ha ki tanat jong u ki sim ka thau ya ki men sim baman ki basyong ha ka do no jong u ka gospel Matthias kalenong khat lai dekot sau komju kalenong khat lai ka dekot khat khandai ya ki sim la pani seriem bat umen sim baman ta ki merat klau pat ka thau ya ki men sim merat klau ki bala syong ha ka do no jong kita ki senran jong u kita ki tanat jong u ke kitab u Ezekiel kalenong ka ba arpu pra bat kalenong ka ba lai phuwe kumju na ke kitab u Daniel kalenong ka ba sau la pani seriem ya usim ka Tyrus kumju ya usim Pharo bat ya usim Nebukadnezar kum uta uding jong ka jing tip ya ka babaha bade ka basniu ka balong usoitan namar ba ka jing long jing em jong ki kilay seriem ya ka jing em jong usoitan kumta kilalong ki tanat jong u bat ki senran jong u antang ini pet saya ki jing mut jong kisla kum bangi tip uding ubadan kisla ki bejerngam ulong uding ba em kumta kisla kilong kidak jong ka jing em kumba kisla kilong ru kinong san ya ka jingbam kinong shna ya ka jingbam na ka banta ujing thung tingi sngo thu hang ne ba kita kisla jong uding ka jing emru kumbala ong ha ka kitab jing pen pau ba kilong ka jing pen khia ya ki kenja banriu kitab jing pen pau lenong arpo ar ka dekot ka baar bat habaro arliang kata ka wa la don uding ka jing em ubaseno iki khat ar ki jing seiso hala ubanai uda seino ya ka jing seiso jongka bat kisla jong ta uding kilong ya ka ban pen khia ya ki kenja banriu kitab u Jeremia kalenong lai pho kana khat khat san kai thu shapang ka jing pang jong ki kenja banriu ka parthe ka ongkum ne balai me yam namar ka jing mat saw jong me ka jing pang jong me ka long ka bom la pan khia namar ka bakrau ka jing bom hok jong me namar ba ki pop jong me kilaman bun ngalale ya kini ki ai hame ta na ka dukhot ka bakhat nyo ka ong nabangan iPad ka jing ko jing khia hame pat ngan pen khia ya me na ki jing mong jong me ong uturai kumta kisla ka thau ya kinong yalap ki bayalap ya ka jing kala ka bamut bat ki bayalap ya ka ban wala me ki briu sha ka jing pen em ka jong kris bat ka jing pen khia ka dei ka jing pen em ka jong uji sukres ya ki briu na ka pop jong ki nang ta kisla jong ni uding ka jing tip ya ka babaha bade ka basniu kilong kidak jong ka jing yap ha ka ba ka kam ka jong uni usaitan kalong ya ka ban penjot ikibriu badda kata ka jing syukur ka jong u ka walam sya ka jing yap ka babom jukut bat kita kinong tre jong uru kia tre ya ka ban penjot ikibriu bat ka bakut jong ki kalong ka dujok ka ding ka basir khe kumta kilong kidak jong ka jing jot bat ka jing yap bom jukut ba udang yai lai luit ban pen shoy ikibriu
kisla jong u kidang jelngam bat kidang itenat rei en sapoi kapor ba en sakhet no bat kenter no ikisla jong u kitab Daniel kalenong khat sao to khat ar bat khat sao kisla jong u kilalong ki ba itenat bat kiso jong u kilabun ula perta jam bat ula ongkum ne to khet no ya utau ding bat to ngor no ikitenat jong u to kenter no ikisla jong u ta ngin ya pet ya kajing mo jong kiso kat kum na kaktin ka jong ublei kiso jong utau ding ka jing em ka shithiu jakob kalanong ka baningkong dekhat khat pra ka ongkum ne da ka ba ula mons ngo ba ula pen khayangi da kaktin ka jing shisha bangin long mangi ki kenja so aningkong na kita ki jing thau jong u shu na ka shithi ka baningkong u petros kalanong ka baningkong ka dekhat ka ba ar phulai ka ongkum ne habala pen kha arsia ne phi om na usam bai basep rei ubom sap da kaktin ublei ka ba em bat ka ba yesa ka jing pen kha yangi da kata kaktin jong ka jing shisha bat ka jing kha arsin da uta usam bai bom sap kalong ka jing kala ka ba mut jongi na ka jing long ka barim sha ka jing long ka ba thamai bangi la tip ya kaktin ka jong blei bat ngila pediang ya ka bat ngila ko ngo ngila but ya ki jing hikai jong ka baro kumba la yalap nadu kapor jisu pateng la pateng hadu kini kisingi ka pamenta kata kalong ka jing pen khayangi da kaktin ka jing shisha bat ngilong kita kiso ningkong jong jisu lane udeng ka jing em bat kita ki bom sham la ko ngo ya kaktin ka jong ublei bat ki bom sham la but bat ya kat kum ki jing hikai jong ka kide kita ki balakha na uta usam bai basep kabalong usam bai jong soitan gen pule na ka gospel mat hias kalanong nyo ka dakhat khat san hadu khat nyo ki kinten ki ba ongkum ne tu sumar na kinong ithul pa balam ler ki bayawan hapi ki jan kup sni lang brat ndrei hapo ki long ki suri bapanjat ni ki so jong ki phen ithu eki ki briu ki jukhet ki so wan na ki ding sha lane ki so dumbur na ki nyut sha kum ta udeng ba bha baro usai no so ba bha rei udeng boman usai ya ki so boman nang ta ki thiet jong ki ni ki ding kadai ka jing hyar pateng jong ki ka tenrai nang no kilawan te ki thiet jong udeng ka jing em kilong na beneng bat kila pur kila su thiet shadu ka perthai namar ublei ula thung ye uning kong hak per eden rei hadin la pha ya u banwan shaka perthai ha ka jing long briu leng bana ka yeng bat ka jaj u de bet kumta ka jing sen shar ka jong ublei kalong nadu beneng shadu shaka perthai ka khet ka jong u kalong ha beneng bat ka jakayu ka jat jong u kalong ka perthai tingine pule na ka kitab Deuteronomy kalenong ka basaw ka dakhat life khandai ka ongkum ne namar kata tu tip hakani kasngi bat tu da perkhat ru halla ka do not ba utrai ma uhi ulong ublei haki beneng sajrong bat haka perthei shapo uwe pat dan shu ken kum tu ngisngu thu ba dan ubalong trai hakani ka perthei manu manuru em dei dei ublei balong utrai jong ka beneng bat jong ka khando ki thiet jong udeng ka jingtip ya ka babha bade ka basniu nangno une ulawan hakabaning kong e ublei ulabu e ukum u angel ha ka kper ka jong u hasanda jong udeng ka jing em ten rei kumpangila pule ula ringkang e ka hukum ublei da ka jing sumeng jong u kumta ublei ula khet no yu bat ula bread no yu sha ka perthei ka kitab u Daniel kalanong ka basaw ka dakhat ka bakhat saw khat san kum juru kitab u Ezekiel kalanong ka balai phuai ka dakhat ka bakhat ar nang ta shushu na ka kitab u Isaya kalanong ka bakhat saw ka dakhat ka bakhat ar mantangan pule tang na ka kitab u Daniel kalanong ka basaw ka dakhat khat saw khat san ki ba ongkum ni ula pertajam bat ula ongkum ni to khet no ya uta uding patungor no ikitana jung u to kan ther no ikisla jung u bat pen sapret ikiso jung u ai ba kimarat khlau kin mi no na po jung u bat kisim na kitana jung u
Ndrei to I no ia keding khong ki thiet jong u haka khando da ka jing spainar bat ranong ha ulang lung ka khando to ai ba an senre ya u da ko umjet beneng bat ai ba ka benta jong u kan long ringkat bat kimrat ha uplang jong ka khando om sham la rat satya ye ki thiet ki jong u rei ublei ula khet no ya u bat ngiso thu ba shi sen bala khet u met ba katu katan rai jong u suki kan saput bat uni usat tan habala beret no i us ka khando dan shu katan rai bat usang makia hakani ka perthei ban penjot ye kibreu kat kaba uyo kalat ngan puli na ka kitab ujop kalanong ka baning kong kada khot ka ban nyo ka ba ongkum ni bat utrai ula ong ha usat tan nang no mewan usat tan te ulia thu utrai bat ula ong na ka bale chane bat chawe haka khando bat na ka baya charum chaneng haka kumta ujisu ubalong uding kajing lembat kisenran jong u kibalong kitanat bat kibalange cha u kibalong kiso berkat ka kam jing pen ka jong u kibatre ka kam jing pen jong u kibalong kisla lapan long ye ka hima ka jong ble usaitan udone ka hima jong u hakani ka perthei ringkat bat kita kibale ki kam boman baro ya ka ba an sapanjot no shen ai bangin oman thai no pan puli ka tien jong ble bangin la banele persha ik tien jing lamler ki jong boman bat bangin yo banlit rung sya ka hima ka jong ble pan long kitanat ki jong u bat kiso ki jong u bangin yo bam na kiso ki jong uding ki jing pen pau lanong baar ka khot ka banyo dar ubadan ka skor tu un ngawe ka ebo mensim u ong ha kita ki balang ha uta ubajop ngan ai ha uban bam na uding jong ka jing ubalong ha ka paradise ublei tu ublei un kor khuye phi baro ngin sai champat ha koi ka video shapang ka pharshi unong bet khublei sai hi sien pat amen